U Bah Philister Syiemlieh, uba dei uwei na ki nongpeit ïa kawei na ki jaka jngohkai kaba don hapoh jong ka South West Khasi Hills District, ka Mawranglang Viewpoint, u la buh ka jingkyrpad na ka bynta ki nongwan jngohkai ne ki nongwan bam lyer pyngngad ba kim dei ban leh pathar, hynrei ki dei ban kheiñ ïa ka kum ka ïing lajong, da kaba sumar bha ïa kiei kiei kiba don sawdong jong ka. Ha kajuh ka por, u la ong ruh, hadien ba na ka liang jong ki bor pynïaid district jong ka South West Khasi Hills District lyngba ka Deputy Commissioner, ka la ai ka hukum da kaba shah ban plie paidbah noh naduh ka 11 tarik u Nailur 2021. Kum ki nongpynïaid ne ki nongpeit, ki la buh ka jingkyrpad na ka bynta ki paidbah ba lada ki wan jngohkai ha katei ka jaka, ki dei ban ïa burom markylliang ïa kiei ba la dep ban bthah ha ryngkat ka jingbud pyrkhing ïa ki kyndon jong ka sorkar bad kumjuh ruh ki jingmaham jong ki nongpynïaid, khnang ba kan ym don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Haba jubab ïa ka jingkylli, u Bah Philister Syiemlieh u la ïathuh ba ki don shibun ki jingduhnong ha kaba ïadei bad ka jingkhang khyrdep ïa baroh ki jaka jngohkai. Hynrei u la pynpaw pat ïa ka jingkmen hadien ba ki bor pynïaid district ka la ai hukum, kum ki nongpynïaid ki la sdang ban ïoh mynsiem, ha kaba ki paidbah ruh ki la sdang ban tuid ban wan jngohkai. Shu hangne ka long ba ïane jaka ba shu la, shu nongap nongsumar hangne shu la kheiñ nan ïa ta ïa jung ïa ta ïa mynsiem lajong. Te kino kino ki ïong wan ine ka long shi la sumar bha bad shi la kyntu ine nong ikai idih hangne ka long phi dei ban ïa burom lem ïa shi hangne. Lada phin ïa leh kulmar ka long da shi lap ka long shi la re bun cha bun. Leh ïa ta mar shi la bot katkum kane ka protocol ïa nga sorkar ba ka nan ka la ai ïa shi, shi la leh ïa ta i kyndon ba ka la ai. Te shi ka long shi hap sumar ko shi sneng shi kyntu ïa ta i man ikai idih hangne ar shi wa. Mar shi ka long shi kwah ba kan khot kan plia ba kan suk kan saiñ. Ka en ri kano kano ta ka ïong ïa ka jia ma jia hangne. Te shi kum i nongshong shnong hangne te ngi la sngewduhnong eh namar ka wan hangne ka khlam Covid-19 ne. Shi la sngewduhnong bha te. Wala kata ki la pyrshang, pyrshang kata mar shi la khang pyrshah ki la ne ne por bu khang shi la leh bun ïa leh bun khang i paidbah ba kin ïa dei bun ïa tur bun ïa pyrshah ta ïong khang a liang a sorkar baroh ne shi la leh shi la bot de ta ïong long. Te mynne hangne sngi nang sngewkmen ba nana sorkar ka la ai lad te ban phah plie noh nana hangne sngi te nan chim man ap ka long chi en hangne de. Nan ka nan ïong hukum ma sorkar ïong ki baroh ïong ki kyndon ïong ka la buh sorkar chi la ngi chi la leh nan ita ïong hukum ïong ai order sorkar na po DC office chi la dep di. Ïa kynduh mynnin te kumba plie noh nan kata hangne 11 tarik. Te shi la nan sngi kata shi la plie shi en bok ba ïa e bot phi kita hi ma for ni press te ban ïa en lem ne sngi. Te ngi sngewkmen namar ïa kino kino wi ïong leh sorkar ïong buh ta kum kita hi kyndon na ka long shi la leh kita ïong shem pyrshah re baroh ita ïong hukum ita ïong ai ju la po office DC. Te mynne nga trai nga kren bun tin ore ta dine stin artin trai. Bad nga ong rong te ïong kyntu ïa i paidbah i nong ikai ka long. Shi la kyntu hata dur ba phin da leh khuid leh suba ïa jaka tourist jaka shirkai shi ne bad dere phin i leh kulmar ïa dij ïa ka jia ne namar shi chare namar shi kwah eh ban kan long kan khot kan plia kan en ta ïong bha ïong miat po chnong po thaw. Te nan shi nong ap ne wa ka long shi la sumar bha shi la kwah eh ïa ta bang chim ka en ta ïong suk ïong saiñ ki ba wan kaleng kaleng shi la sneng shi la kyntu ine man eh shwa bang kin rung hane shi la ong ita i kyntien bang phi dei ban ngit sa ta ïong hikai ïong shi nong ap ne nan ne la shi nong ap shi la cho ta ïong hikai la po DC office. Te shi manda bridge kata te ka long en ere mi kata ka no no kata ïong huri hura kata ka ïong leh kulmar te nong ikai idih ne. Te nga trai ter kata trai nga ta am bun bun ktien trai.